Haka jing rakhi ke bede but ka jing start haka mensim but ka shong suk shong san ka Shanatam Satsang Samiti kala penlong ka gita utsav centana varga habor kona da kalidam nadu ka arpasau terik hadu arpunya terik unopra haka jing jai jong ka bor kona kalidam layo I ka jing panet jing mut haka mensim but ka jing mut jing perkat but ngam haki jing hikai jong ka gita Kani ka jing rakhi ka basaw sngi layo iru ya ka jing shimbenta lingba ka jing kren ka jing pensyai ba ka jing tip ka jing start minsim ka balawan lam ya ka jing day ka bajan jong ki bawan ya shimbenta ka bor kona kalidham ka don hapedeng jong ka southwest Garo Hills ka gita utsav ka buthong ban ya same ka jing suk ka jing start ba ka jing ki ka jing start minsim kum ju ru ban shon jing mut ka jing don kam ya kini ka jing hikai ha ka jing em ba malakasngi